Yoro itrai hani ga por sa chisin ya ga bang yo pat ban yo sngo ya ga sten ga jong blai hagani ga por ga kwa ban pule na ga sti ga jong pol she gi Philippi kala no ga ban kong ga khot ga ba at pui kin ten gi ba ong kum ne namar ya nga ga ban im ga long Chris bat ga ban yap ga long ga jing man toy ken ga ne ga ni ga kung ten ga ba pol Ukraine she ga ni ga sti ga jong u ba tho she gi Philippi ya nga ga ban im wong ga long Chris ban im na mana try henry ban yap kalong ke jimen toy kugi para syakri how try ngakwa ban khot ban wer na mata ke jong pi ki ba kam yala de ki bala de ki nong bot ki jong try ka jing im ga jong ab ga jong pi kam de ban syukut sat tang ha ga jing long kristan henry ban im na ban tau try ngong pi kumbau pol ong yang ka ban im kalong Chris bat ban yap kalong ke jing men toy kat bang ngidang im ngidang sa asla jeng no pertai ka jing im ga jong ab ga jong pi ka de ban long na ban tau try ka de ban long na ban tau jisu nong pan im jong ab jong pi de na mar ka tau pol ruang ya ga ni ka shti ga jong shi Philippi yang ka ban im wang kalong na ban tau Chris henry ban yap na ta ka jing men toy kan lada pi im na ka ban tau try ha ka jing im ga jong pi ngai scam ban da pin yap kan long ka jing men toy kum bau pol ong de na mar kata ha ka jing im ga jong abu jong pi ka don kam yang ngai pi ban im na ban tau try om na ban ta jong no re jong no om na ban ta ka ni ka perthai om na ban tau soitan om na ban ta ki no ki kam ki ba pen sko bha bat ka ni ka perthai ki ba pen jingai pi ba ublai henry ga ong pi don kam ban im kum ki shakri ga jong try ya ka ban im na ban tau try unong pen im jong abu jong pi de na mar kata ka jing im ga jong abu jong pi kum ki shakri ga jong try wat dom sha lam bakla bat ki bor jong ga jing dum jong ga ni ka perthai wat ju sha lam bakla bat ki kam pen ngop jong ga ni ka perthai wat ju sha lam bakla da ki buj thap ki jong soitan ki bala ap thap ka jing im ga jong pi henry ka jing im ga jong abu jong pi kum ki bangai ka don kam ban im nam tau trai om nam ta jong no om nam ta ka perthai om nam ta ka spa perthai om nam ta ka bakwa burong henry na ka benta utrai ong ga kten ga jong blai upol Ukraine shai udala deu decide ngakwa ban khot ban wer ya pi wei pe wei ni ka por kan ongut apdeng jong pi ki bakloi ban ong yele de yang nga ka ban im kan long Chris bat ban yap ka long jing ban toy lada pi baro ki bayo sngo ni ka por pi la decide yele de ban im na ban tau trai nga ngets kam ba bon ki shakri ki jong trai ken pai shot trai bat ken decide kum ba ma pi pin decide de na mar ka ta ni ka por nga khot nga wer ram ta ki jong pi wei pe wei ai ba ka jing im ka jong ap ka jong pi kan decide ban im na ban tau trai wan nam im na ban tau jong soitan wan nam im na ban ta ka ni ka perthai andai im na ban tau trai na maranda phila yap na ni ka perthai kan long ka jing ban toy ong pol kan long ka jing ban toy na ban ka jing im ka jong pi kan long ka jing ban toy na ban ta ka jing im ka jong a de na mata de na mar kata im na ban tau trai lada pi im kat kum na ka ni ka perthai lada pi im kat kum ka ba pen sko bhai yo soitan oi pi ka jing im ka jong pi ka apa peding jong ka jing ma kan apa peding jong ka jing linear ka apa peding jong ka ta ka jing so sat jong ka jing im oi pi de na mar kata im na ka ta ka kerteng ka jong Jesus im na mata ka kerteng ka jong try unong pen im jong abu jong pi na mar ha ka jing im ka jong ab jong pi kum ki bangai kata ka de ka badon kam yang ngai pi ban im bangin longen ka jing shai na mata ki wei bangin kut jing mot holiday ban im na mata try bat ban yap ka long ka jing man toy de na mar kata ka ni ka por ngakwa ban pen yo sngo pi ni ka kuntien ka ba sngo tenat bo shakri jong try kren de na mar kata ka ngakwa ban share lang na mata ka jong pi ki bangai ki jong try ki ba kam ya le de ki nong bot ki jong try yang ngai pi ban im ka de na mata try ban yap ka long ka jing man toy amen de na mar kata khot ma wer na mata ju pi we na mata ka kerteng ki jong try ngai skem pi yo sngo ni ka tien hani ka por ba ka long ka jing ker khu dong ta ka jong